ki klauba bakinjai jong ke jala meglaya. Hagaba ki kana tang ki kana puriskam ki shat jingshai. Halor ke jinglongs kem jingmut. La sut hir ka wei ka sign berkat. Ban wan ra e ka jingkala. Om da ka babat ye ki tiari le. Tynrai ya usimbai halakakti. Om da ka pindon kam de ki kor ki bor Tynrai. Tynrai da ka kindo sport. But da ka jing shempang ki long shwa man shwa ki jongi. But na ini simbai berit kini kesan berkat kelawan dur menta hakadur jongki agroecology learning circles laniki ALCs kejeli ka baai jigi kai kumnu ban wat lat wat lenti ban bin bahalang ya karukom rem kumnu ban bishar ya ka jinglong ka kindo but kumnu ban pindon kam ya ka Jingstad science ba ka Jingstad ki kmi ki department jongi kadairu kerensan baki nong rap ki jongi ki yang rang ba om tang kum ki noi kai Tynrai kum ki nong prat lenti na ka benta ka lawai ka papranai but ya kan ya sign perkat lawan ra lapin wandur bala pentri kam da ka North East Society for Agroecology Support lani ka nesfas ka jingsai so jong ki ni ki ALC ka pin pai kmat wat ya ki ri ba pau ka perthai but they nakani ka daw baka nesfas kala yoban priang ya ka kusnam Global Innovation Award haga World Food Forum ara jara husan kabla long ha Rome Italy haga khanre terek Orissa mentau snam asmo kemen haru kata-kata namar kinong rep trayungi ya kerap Tynrai punsen kibre kiong ni gini kirap biet mele Tynrai kani ka pen I ba ka perthai hi ka ne ka organization ko ka FAO bari jung ka perthai ka sang so thu pa ka ne rep Tynrai jung I ka re chi sha ke spangalawai jung nde tang ka ja bari jung I re ka perthai bra ko wai tiki eki niki ALC but minnu lastang eki kadai house nam ara jar khat san baga nesfas kala pelong ya ka international tera madri lani ka ITM hameglaya ringkat ka jinga trailang jong ka indigenous partnership for agro biodiversity and food sovereignty na Rome kajinga lang kalawan ra lang ya shis pan rib kundai tli ki kin hon riulom na ki hin riu pulai tli ki ri ban rakhi ban pin pau ya ka Jingstad bat ka rukom bam Tynrai jongki nagate ka jinga lang lami ka Shillong declaration ka balong kum ka jingkut jingmut ban pin ne pin sa bat ban pin klan ya ki rukom bam Tynrai jongki riulom lani ki indigenous peoples food systems Minta ka nesfas kaya trailang bat palan rius patli kishnong hameglaya bat nagalan ban pinne pensa eka bam Tynrai bat ban pinki embiang ya ka jingya day hapdeng ubin rio bat kamariang Tynrai kamba ka long minta karukom rep Tynrai ba ka Jingstad Tynrai klas tang ban sharong no da ki jingdawa ban pinni kampo rumarem ba ka jingshnai ki policy ki bekershan ya karukom rep ka bam ya hap satya bat ki rokom rep Tynrai They nakini ki daw baka nesfas kala thaw da ki agroecology learning circles. Ka jingmut jong ki agroecology learning circles kasdang na ka jingkli. Kumno ban pinya so ya ka Jingstad Tynrai baka Jingstad science. Kumno ki nong rep hi kin long ki nong wan ra jingkala om tang ki nong po jingun. Nakini ki LC las dang ning kong e hagi ar kundai teli hishnong baki don hadu unriu teli ki stage ani kita ki benta ki bakkenthop ya ka jinga trailang ki nong rep bat ki shnong ki thau kini ki long trust building ka jing shania iwe ha iwe co-learning ka jing hi kai markeliam solution design ka jing pinwandur ya ki lat linti research ka jing wat penya documentation ka jing bo jing tho ba jing bo jing ken but ka integration with existing programs ani ka jing pinya so ya ki jing na jing te bat ki program ki bla don dupa Tynrai ka ba kong santam ki ALCs ki long ki chaka pule ha ka ba ki pat ba hi ki de ki nong lum jing nang jing te ba ki nong rap hi ki long ki nong ai poi Kawai na ki benta jong ki ni ki ALC ka long ba ki nong yalam khamat ki de hi ki ken thei ba ki samla habaro ki ALC dan palat ar hajar ngot ki khot bat khat ar spa ngot ki de ki ken thei kat basan spa ngot ki wei pan ki de ki samla ki ken thei ba ki samla ka long ki nong mi khamat ban pin imbyang I ka rokom rep Tynrai ba ya ki simbai Tynrai
kum unayong upan rani ushing Tynrai bat ki jingbam klau. Ngila yolat ban lek ya kendo iki nong rap ha kish nong light so plya ha ka arpau terek ubnai nai wing mentau snam ban sakhi dala ki jong ki khmat ya ka jinglong scam jingmut jangki ban pin ki em ya ka rukam rap Tynrai ba ka jingkut jingmut jangki ban pin ne ban sa ya ka maryang bat ka saudong ka sokun ha ka ni ka sni da ki spa ngut ki nong rap na ki ALC ba pher ki ya kendo lang ban rakhe ya ka jingyo burom ka ALC model ki jongki ba da ka jingyo ya ka khusnam Global Innovation Award harom dang shen na ki jingput jingtem ki jingkran jingplamen siem ki bam ki di Tynrai ki pen ishin na ya ka jinglong tilli ki nong rap kam dai tang ka jing rakhe ya ka jingyo ya ka ni ka khusnam shabari Henry ka diga jing pin scam ya isimbo perkat ibarit ibas dang nalayeng isimbo iblasan shaga san perkat kablakin shot ya shipun gishnong githaw ha meglaya bat nagalan bat kabalaya lam kmat daki nongrap ki bayai biteng banyadai ka maryang bat ya ka bam Tynrai bat ya ka lawai jangkari bat ka chait ban rio jangi baka jingi kaju shu jongka nasfas bere ke arab yang iba pada uphan gin tung kelam dawai ru la long kan long ira persamo niki asnam lai snam ka kapet ke lam kanes pas kapet kai kata kabadon kam ha kiskum ha snong jongi kai kabadon kam ka lalong no kum banwan ra ya ka pan kentiu kata karep karyang singa komen sibon na mar bagane ke award kalong ke jing mentaru yingi kum bi LC badi gi baranong rep ro tu daga jing lam jongka ngi kum ke snong jongi mentangi lesdang ban bun su kita ke sembai lokal ni don si nriu khandai jaj ni naga liang jong kaset bang tangai kentu hi ki para membar hi ki para nong rep bagian penbun susu kita kesembai lokal kenang bagian nom du jaj tika e kalenti nang ni shkman banya chkmat ka nesfas kan ne ha ka jingthmu ka scam ban pinne pensa ya ka mai maryang ban kentiu ka rukom im jong ki nong kendong ban tei ka im lang ka salang ka balong climate resilient ha ka baki breu bat ka maryang ki im ringkat Kajing atray lang bat ki school klawan ra ru ya kajing kala haki apun rio tali ki school meal program haga bala pindan kam daki marbam Tynrai baki sok klaw ban bam ki kena school palat khatsan spangot ki kena ki layo jing mentoy na kani ka program na lor kani ki don ki weiru ki lat kamai jakpo ki bala pli na ka benta ki nong rap ki shnong ki babun ki la stang ru ya ki Mother Earth cafe lani ki Madam O cafe ki bapin ina mi ki bam ka di Tynrai pada ka jokapor ki bapin kedang bapin hun nin sim bat ki bai pu ipieng ka message ka dai pi pengidan dan ka jing sngo meng ya ka rep Tynrai jungi ngimde masuk eran ngide ban nang cho ti na jong di ban tip cho ka Tynrai la jong ti ban Tynrai ka wing suk le lembaga ni ka kam ka ban klanjing aru su ji su ko ya ka jong ri ka ki agroecology learning circle kilami kum ki jakapuli badon ka jinga sam ya ki jingnang jingtip markelyang da ka bashim bat kenthop lang ya ki simbo perkhat ki bami na ki farmer field schools bat ki agroecology schools ki ALC ki penshong nongrem ha ka Jingstad Tynrai ki jing hikai ba ki jing sneng jang ki riu temen ki jangi kani ka jing penyeso lang ha preng ka Jingstad Tynrai ba ka jing perkhat thamai jang ka minta ka penriu spa ya ka perkhat ka perdan ka kenthop lang ru ya ka jingnang jingtep bayo na ki shnong gi thaw